to wat ye le kai ika jinglong Kristan to wat long pi kita ki Kristan ki balek men le to wat penlong ye ladi ki badan tang kata ka nam Kristan ha ka ne ka por nga ong pi to pinlong ki Kristan ki ba shisha pitip na am ba umun sim khoi utrai open ki apo jonga uken tu yanga baru angko khon jonga to keren hakane ka por ye kane ka khobor pitip nam kat bangam pat pendap ene ka khobor ngas ngauling amen sim pat ngas ngau jinjar men sim te suangin poi kane ka khobor nga priang ngau bahai pikelong kpa nga priang ngau bahai pikelong kami nga priang ngau bahai piki khon samla iki paralok ki paramarjan uway puway ki ba kaloy ban priang ne ka khobor bat ki ba ngau bang ki ba ngau ik ka khobor jong trai nga priang ik nga priang ngau bahai pi te ka jing ik ka jong trai jing bolong Jesus Christ bat nga ai kublai fi yo way puway baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka ba em ka badan bor ka jong try jeng along Jesus Christ nga ai ko blai ep ha ka ne ka por ka be kenta pitip na am umen sim khoi u blai upen ki apo jonga ukon tu yanga bar ong ko khon jonga to pen sngiau ha ka ne ka por to pen bena ha ka ne ka por to ong ha ka ne ka por namar bun ki Kristan ki along Kristan kai ki ele kai ye kata ka kerteng Kristan ki bun ki Kristan ki long ki Kristan ki bale menle ki kain tat dor ka jinglong Kristan ki nyau ye ka ki kain ye ka ka jinglong Kristan tang hakadok ki bun ki Kristan ika baki don tang kata ka nam Kristan ki bu tang kata ka kerteng Kristan ki bat tang kata ka kerteng Kristan ab jingma ye fi ka jingma ka ap ye fi namar ba lada pimlong kita ki Kristan ki ba shisha lada pim pediang shisha lada pim long shisha ki Kristan ki ba shisha ab jingma ya fi ka jingma ka ap ya fi umen sim khoi ublai hakare ka por ka ba kan tau am ab jingma ya fi ka ba ishar khai ka ba ngau shar khai what yale kai what can kai wat penlong ke kam kai katakan kerteng Kristan bun ki breu ki don ke kerteng Kristan lade kali ki ong ba ki degi Kristan hanrei ka jing em bede ki im ka jing di kiat ki im ka auria ki im ka jing em ka ba khalai ki im ka jingem ka ba thok ka ba syukor ki im ka jingem ka ba lalot ka ba khwan ki im ka jingem ka ba bishni ka lorni ki im ka jingem ka ba klim ki im ka jingem ka ba yai auria hanre ka kerteng jong ki pat ki don bet ki ong ki Kristan ki penlong ini ki pelong ini ke kerteng Kristan tang kata ka jing le niam ki ong ba min im ka umon rubiang ada yap mengi ke met jing ka dan lom jing tap nga ong ipi ka met jong pi la bret nalar ka put hi bret ang nang nur ka put hi hanroi ke kerteng Kristan lada pia lekai ab jingmai ka men sim ka jong fi
Kedok jong pi hoi kan lek shadow mat kan kelado mat kan put kan men sim jong pi shano kan lek hang no kan poi. Bun ki breu ki om. Ani kat ni kena jenjar. La dengi yap tingi lalait ni jenjar. Yunisih kan kedok. Pilai no kan jenjar ni pilai yap. Henry ki men simpat. Yo kan poi hak jenjar ke ba arsha ke ba syarkai. Kata ka dekat tucok. Kan mau nak do mentah. Men sim ko jumlah maham. Nado mentah lada pilong ki Kristan kai ki Kristan ki balek menlek ki Kristan ki berantang hakan nam ki berantang hakar teng ki kam bade ki jingle bade balat ye ki bamngai hak de ka por ki berkata men sim ko jumlah maham wong kala ki bamut no kloi what you can sting, what you let sting. Ab jingma yafi. Namarba. Ki Kristan kai. Ki Kristan ki balek menlek. Ki Kristan menentangkan nam. Kita ki de ki ba arsap yo belai. Ki balek arsap yo belai. Ki balek arsap yo belai. Ki balek silian kamat yo belai. Ki kenyo blay bo blay kai. Ki kenyo blay kum kunlung. Ki kenyo blay kum kun ben riu. Lekat bamon. Wat ya lek kai badu blay. Ko kelong kepa. Lada pidon ka pop kelim. Kala bamut nak keloi. Ko kelong kepa. Lada pidon ka jingdi kiat. Kala bamut nak keloi. Kolong kepa lalu pidon nak jing tok tim ka jing tim te ka ap ye fi lalu pidon nak jing tok tim ka jing tim te ka ap ye fi kalau bemut nak keloi lalu pikwa ban light te ka jing tim lalu pikwa ban light te ka jing tim te kalau bemut nak keloi balai ka ap ka jing tim ye fi tiap namar pi thok hi daladi pi register hi daladi ka jingkim ka jingkim ka ap ye fi tengah ong pi kala bemut keloi ben keloi le ben kala bemut lada pi i ladi pidang im ga jing im bam hok kala bemut na keloi lada pi i ladi pidang ye bishni kala bemut na keloi lada piu ila di pidang kwan pidang lalot kelaba mut no kloi what can sting what you lasting what you like kai baru belai lada piu ila di kolong kepa pi no lagi kun jong pi no ai kelok jong pi kelaba mut no kloi late now shiki kun jong pi syarai kita kun jong pi syarai kelok jong pi long kami lada piu i ladi pidon ha pedeng kata ka jingbun kam bat pimdon porsyu ban imbat oblai pimdon porsyu ban syakriyo utrai ka por kala dei ban kala bamut na omdan porsyu pi ban duai ka por la dei ban kala bamut na kloi ko ki kon samla pet yeladi hang no pidon hakane ka por ke bekentang adon man ong ye fi tolong pi ki Kristan ke ba shisha haba menta piang nga pediang eu jisu pediang de ka donut ke ba shisha jom pi menta piang ablay wan ha ka donut janga ai jaka eu jisu ha ka donut jom pi wat penlong ila de tang syuntur pun ki beriu syuntur ki ang ablay wan ha donut janga katedang jong kipat ka kerngap syuntur smart bahaban yalap ektin jong belai katedang beri ka kerngap ka syuntur ka smart bahaban dong hoi Henry katedang pat ka kerngap
Kadonat ni kakerna. Ong tang karamyang shintur. Wat long komta. Haba pi ong ujisu. Bayap na kabanta ka jong pi. Pi pediang ya o. Ai jakai o ka donat jong pi. Ai jakai ujisu ka jingam ka jong pi. Pediang ya ujisu ka jingam ka jong pi. Pelong beriu ba shisha. Pelong ki beriu ki ba shisha. Haba menta pi ngai ya ujisu. Ngai shisha ya ujisu. Menta pilong ki Kristan, tolong ki Kristan ki ba shisha. Ko kilong kapa, ko kilong kami. Ki kon samla. How pi jit yu jisu. But syakri shisha yu jisu. Kumno fitip na. Ki kon Kristan. Om bit syu ipi dang pen sngau bhai le bat ke perthai. Di kon Kristan om bit syu yang alam ya fi ibadang im ka jing im ka bakalim di kon Kristan om bit syu ban laptop di kon Kristan om bit syu ban thok tim di kon Kristan om bit syu ban kwan ban lalot di kon Kristan om bit syu ban yelek kai yala ka jong ka jing am Jisu long bakoi. But piki kon jong oro pin long ki bakoi. Petros ke banikong chilanong khot bakhat san. Kumbo ta bela khot ya pi long bakoi. To long ma pi ki bakoi ya ka jingem jinglong jong pi baro. Case loni ke banikong sau de khot ke banyao. Namaru blame syam la khot ya pi ki jing bang koi. Henry blame khot ya pi ki jing koi. Matius san pra Suk utau bakoi ka donut naba unyo iyo blai. Hebrew kat ar kat bakat sau. To be brai ka jilong suk briu baro klem ka jimpan koi umla ban yo iyo try. Ezekiel lai pen riu de kat ka ba ar sang. Bat ngan son rek ya pi de ka koi. Ba pin koi ne ka jing ja clear jong pi. Bat ne ki blai tau ka jong pi. Bat ngan pen koi ya pi. U blai ulong bakoi piru how pi ngai yo blai to ai ba ka jing em jing long jong piru kan long ka bakoi pen long yela de ki Kristan ki basisha pulei bhage kitin ke jong trai pelut ka por jing piban puson ke kitin jo blai kene ke kitin ke jo blai kalong ka yit how pi pulei ke kitin jo blai Pio i jing du na jong pi. Ngalap yela de ngasyam yela de. Ngapulei ka ketin ga jok belai. Ngalap e jing du na jonga. Ngasyam e jing du na jonga. Habang i jing du na jonga. Habang i jing bambiang jonga ngalanang man penbek. Lang baga ngapulei ka ketin ga jok belai. Ka ketin jok belai ka langkom ka yit. Ba pin yo i jing du na jong pi. Ona pila pulei ka ketin jok trai. Kena ka khobor bo musim trai wan ra ani ka por. Ka banga pen singaw pedeng jong pi. Kat banga empat pendap ya kene bania thu ipi. Na singaw jinjar musim. Yeshua ka banga duai menta jong pi. Dunia sengap ani sya skor. Ika khatin jong blai lengkot ka banga puli pedeng jong pi. Shime ka Bible jong pi. Na ka gospel jong Yohanes saulunang nakhat ka ba ar phulai. Kikintien bagi kitien ki jom belai ki ba angkum ne Henry ka por ka jia bat ka long menta ken haba ki nong yamane belai ki ba shisha kin yamane yokupa hakaman sim bat ka ba shisha na ba okuparu uwat ya ki ba kum kita ban mane ya u ki nong mane ki ba shisha ki ba shekri shisha ki ba nget shisha Kristan ki basisha haba ublai udon ka donut joki umun sim ko udon ujisu udon ki mane yo de ka mun sim ka basisha de ka donut ka basisha de ka jingem ka basisha de ka jingem ka ba ko ka ba em ki imma ka jingem ka basisha ki ya kelenti jonga jing shisha
ki kran ye ka jing shisha na ong ye pi u blai ruat ye ki ba shisha kene ka khubor jong blai ngai u blai kar khu ne ka jika shok ka jong pi u blai kur shani pi pen shai bori pi pendan kami pi ne ka jika shok ka jong pi na do mentah wan long shu ki Kristen kai wat ye le kai ka jing long Kristen wat pen long ye le ki Kristen ki ba le men le wat pen long ye le ki Kristen ki ba don tang kanam to pen long ye le ki Kristen ki ba shisha kum ba phi ngai bat to le ko ngo pen singo ba yo ble im ba do ble ya ba do ble Shekri yu Jisu ko ngo yu Jisu blen ker khu fi tungni duai le kot na mata jong pi try Jisu ker khu ke bas ngap ke bas skor ke khobor ke jong me ha kan ko jaka ke bakedon ker siwi ke donot ke men sem ke jing em ke jong ke kinang ban syam ke lanti jong ke jing kala bomot ke basisha ya rap ekina dok menta ko try bakin long kita ke banget ke basisha ya me bakin long shisha di Kristen ke basisha kin kin shekri ya me pen syait bor Kristen bor ki ko try pendan kam belai ke jing em ke jong ke hakan ko jaka ke bakin dan dekor khu ki ko try ngit mios kan ke jing duai jonga kerteng Jisu ngapan ke baro amen amen ublen ker khu fi nam ta ke beram juga